Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Friends Combine kalalong ka Lahduh ha kalempung ilak ka First ANG Futsal Tournament kabala sedang ha ka Khat Santarik Uleber Hajar Arpusan bat kabala kutno ha ka Santarik Uyayong Hajar Arpusan. Hagani ka Futsal Tournament bala pelong ha ka madan ilak kai ha maulai putmuri lai shimenta da ki live hu arteli ki ken hon bat ka Friends Combine kalaya kun ha ka final persya ya ka Eco Squad. Ka jing yelek kai kala long shisha ka ba internet ha ka ba baro arteli ki ken hon kila yelek teng bat ha ka ba kut jong ni ka jing yelek kai ka Friends Combine kala job ya ka Eco Squad da shigo la not bat yo khur sundan ya ka song pisa ka ba sanpo Hajar tengka rengkat bat ka trofi ha ka ni ka sngi pen kut bala sakhi lang da ka samla dapalei lina warjri ka bala long kum ka kongsan rengkat ka jing don lang jong utrai ka madan yelek kai futsal usamla Stephen Warjri bat ki bahi ngasem lambat kinong syakhot ngobha kasamru yaki kusnam bakentup yaga nam man of the match, best player, best goalkeeper but top scorer. Lapan tipru basyen onsa sedang yaga super 5 hagane ka juk kamadan haga baga song pisa kan long shilak tingka yaga kenhon ka job but yaga amateur knockout tournament ka song pisa kan long arpo Hajar tengka. Kawai kesngi syabun sedang ya kini ulawan syanga ulaya tu ba udan kata kajing temu ban play ke futsal ngam thok ngala kham artatin khendiat namar ngam te uda don hok shishane am kata kajing bot ban play nga kan mau ngada keli kat no posin shu ya uba phida don shisha kata kajing temu nga kemen shikat dei e bani I ba kata kajing temu jong kala urlok hendai mdei tang kajing temu ula da trai stom shisha bat miet bat step bat sngi ngala dai I u bat ada komen shisha Steven ba ka e kajing pos ni jong pi kala urlong kum kata ka try jong kata ka dance but fitness academy hakapur banga banga ayu ya ka dance but fitness kajing temu jonga ka ningkong e ka de bai ki khna bakin pen I ya ka sap ka jong ki ha ka institute ka jongi amru ta ya ka sap hnre ka kot ka khya ya ka e ka bangai I dalaki jong ki khamat ha ka ni ka madan man ka sngi ha ka bangawan mangan pek ka e ka ni ka futsal kam de tang ka madan ka ba ai kam mi ki khna samla Ndrei ru ka de kata ka madan ka ba layarap ia bun ki khna ki ban se ka sap football jong ki ha ka ni ka madan kum bangi latep menta ka de ka generation ka ba bun ngi ngop ha ki basniu ki kampen buat kadai ka weiru kamadan ka balayarap e babun bakin kumangi ong haka pareng distract bakin distract no yakini ki jing sneo bakin wan haka ni kamadan bat penyarap ru yaki haka met ka kot ka khya te ngami I tangi ki khna tangi ki samlang ai I ru e ki rang ba ngai I le ki jong ki mama be ki le kai ngakan mau haki senam mo ki bala let ngadai I ki shong hai yang manile kai mobile ngada kamen shisha bangani I ki manta ba ki le kai kila khamti ke ria kamet kil jongki te ngamdani e ban ai rei tang ki jingduai Steven ya phi ba dia kani kamadan ba dia ki baro ki bawan hang ni khobre shibun pilai awan ban support ya baro ki badan hang ni ka jing all the best ru ki team baro atli ki panele kai may the best team win you are already the best ba pilai don hakani ki kirdan te uble nangker khuye phi baro khobre shibun
谁？